Te hello, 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 hello. Te ai khublei biang ïa phi ki paralok baroh khoit, ki subscriber, ki family subscriber jong nga mo. Te ai khublei biang sa shisien pat ïa phi ha kane ka YouTube channel jong nga mo, i Bah W2K Gaming mo. Te hooid, lada dang don kito ki paralok kiba dang shu wan thymmai ha kane ka YouTube channel jong nga, te lada phi ïoh jingmyntoi te sngewbha sa ïa like, share, comment bad subscribe mo ïa kane ka channel jong nga. Te hooid, mynta ka sngi mo, kumba phi ïohi hi hangto hapoh ka dur mo ne hapoh ka thumbnail mo, ba leh kumno khnang ba ngin dep kloi ïa ka level bad thum bad thlam mo, khnang ba ngin poi kloi sha kane ka 100 level mo. Hooid, namar lada phi poi 80 level phin ïoh ïa kane ka profile mo, ïa kane ka avatar kumba ong. Te lada phi la poi 90 level phin sa ïoh ïa une u gloo wall mo. Te da la poi pat 100 level phin sa ïoh ïa une ka emote kaba itynnad shisha. Te hooid, peit kum nga mynta, hooid, lada phim ithuh ba leh kumno, kumno ban ithuh ban dep kloi ka level mo, nga try phi ïohi hi hangne hapoh jan ka profile mo. Peit utei u line, peit kum nga hangtei hajrong, hangtei ba ïohi te ka kyrteng ka VPP ha u prah mo. Te peit ka level jong nga mynta ka dang don hangtei pyrshah jong te u yu. Te hooid, nga mo ngam ju lehkai game shuh mynta, la slem bha mo. Te hooid, kum kajuh ruh ïa ka rank game, kumjuh ruh kita ki CS rank mo, namar ba mynta nga la shu lap miet ba ngan pynlehkai stream ïa phi sha mo. Te hooid, ïa la jong pat ngam ju lehkai shuh mynta, te hynrei phi tip nangne nga poi kloi marshiteng ruh, hooid, dei lyngba kata ka trick, dei lyngba kata ka jingleh jong nga mo. Te long nga poi kloi haduh kata ka, haduh la jan poi marshiteng mo. Te hooid, phi sha ruh lada phi kwah ban tip ïa kane ka jingshisha bad ka 100% trick mo, te sngewbha sa peit ïa kane ka video jong nga haduh ba kut. Te chalo, mynta ngin ïa sdang noh ïa kata ka video. Te hooid, peit, shisha nga ym tip ba nga kren kai dang mynta shi bnai tharai. Ne ym pat don re shi bnai, dang mynta ar taïew eh kumta hi tharai ba nga leh mo, ba nga dang shu lait level 76, te peit mynta pat nga la poi haduh marshiteng mo. Te ym dei re kata kaba nga shu kren kai ne nga shu thok ïa phi. Peit, ngan pyni ïa phi. Dei lyngba une. Ïaid, peit, ïaid hapoh collection mo, ïaid hangne hapoh value. Te sa ai hangne hapoh order, sa check hangne ha room duh, peit kane. Kane, kane. Nga try phi ïohi hi, peit nga la dep thied naduh. La slem bha, te peit mynta ruh, haduh mynta ruh ka dang don kane haduh 51 sngi. Kane kaba 50% long kan kham ïarap kloi ïa phi. Te kane pat 100% kan kham ïarap kloi ïa phi mo ban kiew kloi kata ka level. Te kane pat kane kawei te ka long kata ka pisa mo, kata kaba heh pisa mo, long ban ïoh kham bun ka pisa mo kane te. Te kane kawei nga try phi EXP, ka mut long ka level jong phi kan kiew kham kloi mo. 50% ka la ïarap kloi mo ban kiew kane ka ïa u te. Kumno pat ban ïoh ïa kane mo, peit. Ïaid hangne hapoh store. Sa ïaid hangne ha redeem. Sa check. Hangne don ne em? Hangne te ym don ruh da u diamond mo. Hangne. Sa check beit step by step. Sngap beit step by step. Wat ym ïa kyrkieh, wat ym ïa skip mo. Te hangne tharai la lah ban ïoh, peit kane. Kane phi lah ban thied tang saw tylli une u token mo. Une u token hapoh lai sngi. Te tang saw tylli phin long phin ïoh ban thied da une u token mo, te kane lai sngi. Te hooid phi lah ban thied bun ruh, phi lah ban max mo. Te peit da ïaid hangne. Hangne pat kane ka dei 100% long. 100% kan ïarap ïa phi mo ban kiew long ban dep kloi kata ka level jong phi mo. Te phi lah hap ban thied da une u token haduh 5000 tylli te. La shem jingjynjar de. Haduh san tylli te shu thied noh da une. Nga try une te hooid ba phi share, dei re shito. Nga try une te hooid ba phi share phi ïa bun te. Shu leh kumta shu thied noh da une, nga te ngam don re namar ba nga la shait thied ïa kiei mo. Te peit. Ha tang saw tylli te phin ïoh thied kan neh haduh lai sngi te. Phi lah mo ban thied bun ruh shu buh. Long da kane hi. Te long shu buh lada phi kwah ban dep kloi kata ka level jong phi mo. Shu leit ban thied da utei bad thrum bad thlam te ka level jong phi. Phin ym lap ban ïohsngew, phi lah poi noh haduh 100 level. Te namar ba kam suk, kam dei kaba suk mo ban poi haduh 100 level te nga try phi share baroh khoit hi phi ïa tip bad. To kiba la poi khamtam leit 69 level, jynjar bha ban pyndep ban pynpoi na 70 level. Nga la shem ïa lade namar ba mynta nga la poi haduh 70 level te mo. Te phi share ruh lada phi kwah ban heh kloi ka level te leh kumta bad thrum bad thlam. Shu thied beit ïa uta u cash ne u EXP kumba nga la thied ma nga, peit. Ma nga la leit te haduh 51 sngi plus bad une saw sngi nga la thied mo. Te nga tharai phi la sngewthuh hi tang kumne ruh te lada phi la ïoh, phi ïoh jingmyntoi na kane ka video jong nga mo te sngewbha sa share, like, comment bad subscribe bad comment ruh hapoh lada phi donkam ïa nga mo. Sa comment hapoh sa ngan sa ïarap ïa phi ïa kaei kaba nga lah mo. Ïa kaba ym lah te ngam lah ban leh ei mo te hooid ïa kaba nga lah te nga lah ban reply, nga lah ban ïarap ïa phi mo. Te okay, bye bye, ngin sa ïashem pat ha ka next video.